te ni, ïit khlad te kumta ïit khlad jong phi pyni se. Pyni shuwa kine. Em, pyni ïa kito myntoi ruh pyni shuwa ïit khmat jong phi lada phi pyni em ngan leh noh ïa phi. Kine dei jong nga te, dei jong nga kine. Te pyni shuwa ïit khmat jong phi namar ba nga kwah ban khit lang ba ïit khmat jong phi. Kine dei jong nga, kine dei jong nga, pyni shuwa dei jong nga. Pyni shuwa ïit khmat jong phi, phi mut ban leit pop ne mynta ne phi mut ban leit Cherry Blossom ne, Cherry Blossom ka la phut. Pyni shuwa ïit khmat jong phi khyndiat, pyni shuwa khyndiat ïit khmat. Te phi kiss shuwa nga kiss. Ngai, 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 pyni noh ïit khmat. Baik. Ïit khmat, oh my God, ïit khmat, oh my God, oh my God, ïit khmat ni, branded ïit khmat. Sngap, sngap nga, sngap. Oi. Sngap pre. Oh my God, ka ïit khmat. Hello, hello, hello. Ka ïit khmat jong phi. Sngap shuwa ka ïit khmat jong phi long kum Yo Yo Honey Singh bad ka internet jong phi ruh long kum ba sah shapoh American African. Sngap, sngap nga ïa phi. Sngap shuwa. Sngap, sngap, sngap shuwa. Sngap, sngap, sngap nga. Sngap nga. Ngi ba sah Bangalore te ngi bam da kito ki shikhar em ba ïong ha ki ba jeng. Oh my God, ngi bnet, oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God. Oh my God, nga la shah jingïeit ngi bnet ruh. Ta ken pyni kane, pyni, pyni kane ong ïa phi. Sngap. Ai lambar phi. Ai lambar phi pynsend dur nga ïa phi. Phin peit kumno ba best ba best. Phin send dur ïa nga send hapoh Instagram, hapoh inbox, kein ngan peit ngan sa post ïa phi hapoh story ni, ka jinghandsome jong phi tang ka ïit khmat, ka ïit khmat Yo Yo Honey Singh. Kum ka dur long kum uto, ai uto Shah Rukh Khan ni mei, oh my God, ka bep te ka la ïeh noh ïa u dkhar ka la treh noh ïa phi. Te ngan send na mynta ka dur, send na mynta. Send na mynta. Oh my God, ka ïit khmat nga i pang pa di ka ïit khmat eh. Oh my God. Oh my God. Deng, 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 ïit khmat kham bha briew, deng, deng, ïit khmat. Em, em, deng, deng, ïit khmat kham bha briew, deng, ïit khmat. Sngap re. Pat send nga mynta kan. Peit ki ïit khmat nga bun ba. Da phi kwah pynsend nga. Deng shuwa ka ïit khmat, deng shuwa ka ïit khmat kham bha briew, deng shuwa ïit khmat pyni ïa ka bep. Pyni shuwa kane. Em, deng shuwa ka ïit khmat sa wan ïakynduh ka bep ïa phi, deng shuwa. Pyni re, da pyni kane ngam ding re. Pyni kane, pyni kane. Nga ine em nga draw hapoh tang 100 tyngka, tang 100 tyngka bro, tang 100 tyngka nga draw. Pyni shuh, pyni shuh. Ïit khmat branded ka phone ruh kaba 1 lak, Samsung kaba 1 lak, oh my God. Samsung kaba mei ka kamera jong phi, ai noh ïa nga kamera jong phi ka clear ha te, ai noh ïa nga te. Pyni kane kein ngan wan ïakynduh phi wei por. Te ong bro, ngam don ai, phi don pisa. Ngam don ai pisa. Ong bro, phi don pisa. Bad ka bep, phi don pisa kano ban ïakynduh bad ka bep. Ni ko bro. Pyni biang ka ïit khmat, pyni biang ka ïit khmat. Wanrah san lan 10 lak ïa phi. Are ïa, pyni biang ka ïit khmat. Te pyni shuwa. Ini ka jingbha briew ini handsome jong nga te ni la shu. Pyni kane. Ngam pat, sngap shuwa, ngam pat ju ïoh te ban leh live bad ki briew branded, ba phong branded, branded kum u MC Stan, kum u Yo Yo Honey Singh, kum u Shah Rukh Khan, kum u ayu, kum uto u Amir Khan. Oh my God, nga dang ïoh mynta ka first time mynta. Peit tang ki bniat ruh jinglieh, sa peit sa ki colour ruh jingkhan, sa peit sa ki jacket ruh jingkhan. Peit tang ne ruh ka jinglieh. Oh my God, shu ong noh ba dum light, bym dum light, pynlait te ni, ni, ni. Oh my God. Oh my God, pyni sa ka dur leh. Oh my God, pyni sa ka dur leh. Asha jingïeit ka bep. Oh my God. Oh my God, bha briew ha te. I love you. Oh my God. Ani ni ni sa ka patlun jean. Ani ni ni sa ka patlun jean. Nga nang pynthong jean. Ani ni ni sa ka. Ngan ong ïa phi mo. Phi bha briew ha. Just looking like a wow, bro. Just looking like a wow. Oh my God. Deng bad ka ïit khmat. Ta kein pynsend lambar phi. Ïoh sngew. Oi, nsa sen beit hi kein. Ne. Pyn sen mynta kein ngin ïa kren phone noh jai bad phi. Donkam re ban peit ïa kane pat. You are so cute, you are so handsome, and I want to say you are wearing nice, you wearing nice dress, you wearing nice bag, you have white skin, and I like you so much. But you know that I don't like you because you are not good for me. You are like, oh my God, oh my God, oh my God, oh my, oh my God, oh my God. But yes, sa. Right, sebentar, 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 sebentar. Peit ka bet pyni re mo. Right, sebentar, sebentar, bro. Pyni shuwa kane ban law. La syndon sa bro, pyni syndon sa kong ni sa bro, pyni sa bro ni ko apa ibadah ki comment ru bara. Ni ki comment ru. Te pynlong lem bad phi ngam pynleh mynta bad ngam bad phi. Phi leit gym ne, phi leit gym ne. Hooid. Oh my God. Phi don por shaei phi leit bylla, ta ka dei u briew ba phong branded te u leit gym beit, te pyn leit noh ka jacket khyndiat, pyni noh ka ksah khyndiat, pyni noh ka ksah khyndiat. Oh my God, oh my God. Peit kai mo comment, peit kai mo comment. Ki heh ksah ha te nga mynnin ka sngi i ba heh ksah ha, pyni noh. Ba sngew ong ai phi. Sum shuwa i ki ma. Oh my God, oh my God, ka bag, oh my God, oh my God, ka bag. Oh my God, phi thied katno kato ka bag? Nga dang mut phi dei khynnah nongkyndong, khynnah Maram, hynrei, oh my God, phi dei khynnah Shillong. Sngewbha, pyni bha, pyni bha, pyni bha, pyni bha. Ong pyni bha. Tang sum noh i khmat, sum noh i khmat. Oh my God, khun jong Shah Rukh Khan. Oh my God. Oh my God, khun jong Shah Rukh Khan. Oh my God, ban don phone sa kawei. Oh my God, ka jingbha. T-shirt, T-shirt. Oh my God, T-shirt, pyni bha, T-shirt, pyni bha, T-shirt. Pynai seh lem. 3000 ka juti, pyni shuwa ïa ki juti, kloi ïa ki comment, ba ki kwah peit ki comment. Pyni ïa ki juti, pyni ïa ki juti. I am don't like this is juti, I am too sandal baduk. Par baduk. Par, oh my God, ka juti. Oh my God, ka juti. Like, oh, pyni biang, pyni biang. Oh my God, ngam pat ïohi kum kata juti jong phi. Pyni biang. Ha? Pyni biang. Peit ka juti. Oh, my juti. Mei haduh 3000 te, haduh 3000 te la dei hok ïa kin ban rem. Oh my God, haduh 3000 te. Oh my God, ka mujar Adidas. Oh my God, da ka mujar Adidas. Oh my God. Oh my God, pyni ka juti, pyni ka juti, khyndiat pyni ka juti.